uwei u nongtrei petrol pump uba la shah siat da ka suloi mynnin ka sngi Saitjaiñ ha ki arngut ki briew kiba shong bait, kaba la jia hapoh ka jylla Madhya Pradesh jong ka Bhind District, namar ba u la kyntait ban ai petrol ïa ka bike jong ki na ka daw ba ki khlem phong ïa ki helmet. Ki bor district jong kane ka thaiñ ki la hukum ba kin kyntait ban ai umphniang ïa ki nongñiah kali ar shaka ki bym don helmet. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por 5 baje eiei mynstep jong ka sngi Saitjaiñ hapoh Savitri Lodhi petrol pump kaba don ha surok bah jong ka Bhind District National Highway. Namar ka jingkyntait ban ai umphniang ïa kata ka bike jong ki, da ka jingbitar namar ka jingkyntait, kine ki briew ki la byrngem bad hadien kata shiphang ki la sei da ka pistol ban siat ïa uwei na u nongtrei jong kata ka petrol pump uba la mynsaw kuli ha ka kti jong u.